Shubor nakaslem jong Nongstoiñ Hima. Ngut ki suba Nongkhaïi Drok ki bajudan kti ban penyat bean yu Drok apok kasor Nongstoiñ. Ha kasi sa jan jo katayo baladam. Kila syakyam no ha ki Pulit ke Anti-Narcotic Task Force jong ka Nongstoiñ. Superintendent of Police ka West Khasi Hills ula ong bahadian belayo ka jingtep batikna halor ka jingdon ki Nongkhaïi Drok hapok sor Nongstoiñ. Na kaliang ki Pulit kila penong ka jingkan ra. Bad ha ka janmit jong ka singi sa jan ilayo ban batno ikiti ki Ngut ki bidang temu ban di bean yu Drok hapo yo Nongstoiñ. Syuk na kaliang ki Pulit kila ongru ba na kamat jo ki Ngut kila yo ban kurup hadu lai gram u Drok kata gram na hubert lamprang paliar bat 10 gram na ba banrap lang solang. Ulay turu bahadian balali ikates hapo kitigi jaka ki Pulit kila lap bauteu di Drok heroin. Syuk la ongru ba ki Pulit kila yo ruban kurup ru ikawe ka mobile phone bat kapisa san hajar hundrius pa arpau tingka hadin kanian na kaliang ki Pulit kila penrung ya kamukot duma persya kitigi Ngut balapan ngat ru ki hapo ki kondoan bating ki balong kat kom ke NDPS Act.